yanga halenti baba Jngai nami Trai ngala sakma Jngai nami Nganam syang pada syukendra Islayanga Jisu baba Trai pen im yanga Kenembar san pohon riu Kenembar san pohon riu Ajisu kraus pading isnei pai kikman jong misyanga syakupa ya mingan kot kpa ngaukun jod blasakman Dimintang syaming awan pai Mab Jisu awat kentang Hasil ngiding pna ngandri Pop jonga atrai dosa daki po ngadawarem jing jenjal bat kajian ding du jo ngau trimbat cherkai klem lacho Junom Dimintang syaming awan pai Mab Jisu awak kentang Hasil ngil ding pna ngandri Pop jonga atrai dosa Daki pong ngakentad ben spakodor jing ijong ni Ngalasa Nat pen bantrai ngakela ubam sewu Dimintang syaming awan pai Mab Jisu awat kentang Pop jonga atrai dosa Pek yunong sil spa usyaya adinda akal bari upisa usau kordejur place na marjonga
di mentang syaming awal pai mab Jesu awat kentang hasilnya di laingan ri porjongan atrai dosa lakar pad ki para bangaj bero subha kat bala ngin irung sepo kajaka shin syekmat ru kadang don ti subha kitu ki badang don sebar kin rung no sepo Hagen kesengi sedang ya kenika jing leniam hagen kesengi hagen kepor I lengdok seblay in sewan pada sedem peluk pada hagen kepor barok klem ta ong biang sibit ngi barok ngin dem khosiu bat ngin tuai jar-jar pada ketang sa pedeng peteng terter i jing tuai pada syak skor nak tin jong play bat ka penta ka baar ken sadon ke jing le buram ya ka ding phna bukoi mentangi pele jimut ni puson jar-jar ikeni ka jing syak sitom jing jisu na ka penta jingi ka balung dok soblei dang krek lede wan
tong inia duai. Kapop baningkong ha kaba malla kapateng kababud kalade bangat to ai ba kumba ngilapong ia kadur jongobryu bakinja partay katkum ga jingdawa jonga jinglong do kumdaru habapelong yangi kibakum ukris da ka jinga kabapin kuid yangi ngilaban pong ya kadur jongobryu bakinja bening dau kris utrai jangim Amen. In Shong, in Saskori Jingpule. Jingpule Baningkong. Kajing puli na kikitab u Isaya na kalanong kabasan poar kadekot kabakhat lai bat na kabasan pulai dekot iwei hadu khat ar. Hakmi usyakri jonga un saman bha un sa ainam ya u ba ya u bat un sa penkentiu ya u bat un sa long hajrong kumba kibabun kiladung buit ya u ya kadur Khmat jong u la penmong hadu kata-kata hadu ba idei syu kum kadur breu bat ya kamet jong u hadu ba idei syu kum kajong ki para breu kum taru en sapen kendit ya ki babun ki jaj benreu kis im kin saset ya lak shintur namar jong u naba ya kata kaba om padju ya thu haki kin sayoi bat ya kata kaba kim pat juyo snyau kim kin sa snyau thu mano ubala ngej kaba ngi layo snyau bat hangno lapen pau ya kak sangti jong utrai naba ulaki lasan hakmat jong u kum uselum bat kum uthet na ka deur khyang syamdon kadur bhabreu ne kamany kaba ngin yakme ya u bat don kajing itenat bangin angnut ya u la nyau ben bat la kentaj ya u da ki breu u breu kijing snyau se bat u balamat ya kajing jenjar bat kum u wei na u ba ki breu kilatap la kakmat la nyau ben ya u bat ngim syam la nyau ben ya u dashisha ulakit ya la kijing jenjar jongi bat ulaba ialah kejing pang jongi ban ngila nyau ba ulasha pen sitom bat la sempat da ublei bat sha pen kordet pause la pen mong ya u namar kejing le palat jongi la pen jingam senam ya u namar ki kamboman jongi halor jong u kalong kajing pen sitom kabala pen koit yangi bada kajing mong jong u ngi la pen khia ngi baro ngi yaj sakema kum kilang berot ngi lapai syakala kelenti bat utrai ula kenton halor jong u ya kapop jongi baro lalek ben ya u bat lapen kordet ya u pen ban syam laang ya la kasentur kum ikun lang berot ya ibalaya lam syaka jaka syodo bat kum kalang berot kabasyem ja kum kalang brod kaba sengap jar hakmat kiba khaps nyu yaka mauro syam ang yala kasentur da kajing le jubor bada kajing bisar laweng no ya u bat na kabenta kajing hiar pateng jong u bala perkhat bala kedat no ya u na kari jong kiba im bala penyap ya u namar kajing le palat kipa jonga bat yala bat kila ajing tep ya u rengkat bat ki reus seneu bat rengkat u reus pa ha kajing yap jong u la syam laju le dakat bat judon jing syukur ha kasentur jong u pen ban kalong kamon jong utrai ba en penmong ya u te ula pengat ya u ha kajing jenjar haba ula penlong ya lade kajing terwana kabenta kapop
un sayoi yala ki khon kikseu un sa penjalan yala ka jing im kamon jong utrai kan saman bha hakti jong u un sayoi ya uso ka jing kordet kamen sim jong u bat un sa snyu hun da ka jing start jong une uru hok usyakri jonga un sapan man hok ya ki babun bat un sakit ya ki pop jong ki te kumta ngan sa ai banta ya u bat ki bakrau bat un saya sam ya ka bai clear white bat ki baklain namar ula IT ya la ka jing im hadu ka jing yap bat la nyeu lang ya u bat ki nong kam sniu penban ula kit ya ki pop jong ki babun bat ula yai sa naka banta ki nong kam sniu kak tien jong utrai in shim nakasam life way kanambar news pa khatway news pa khatway ngin roi ki dikhot kabanung ko iway ar kabasan khat ar khat lai khat sao khat san khat riu khat nhiều ar phulai bat ar sao sai sin ong biang ngin roi kabanung kong ba ar kabasan khat ar khat lai khat sao khat san khat riu khat nhiều ar phulai ar sao hak ti jong mi ku pa jong nga ai ti no men sim jong a try jong nga petri shami men am sha ngan le ran pelaj nga ha ka hok jong miวันเป็นกลอยเป็นเอ็มยางาพังฉันว่าเส้นในมามียางาจากกะรีละเป็นเอ็มนากาเป็นตากะกระเตงจองเมตัวยาลามทบทินยางาhak ti jong ming ko pa jong nga ai ti no men sim jong nga la ai ti hak ti jong ming try la kamen sim ha me ko try ba pelim yang ngaya shanya mitrai kenran hajit kjong le namar mete jinshi pa jonga baka kemen sim jonga hakti jong le ko pa jonga ngati no men sim mem shem it yang ahudus mon ba me ik yang atran hakut bas kem me labu yang hajaka ka bakelu ngalak let khai kum ubayam sao đông kết kịch chính trim liêu liêu pet sha yang aki thao buồn ban chim nó jing im jong hak ti jong mi ko pa jong
ngai ti no men sim jonga ngati ko trai ngasanya ami ba mi long ble jonga im jonga hakati jongi to pelaka ti long su to peks go baya la ushakri haji jong mitra wat shaba en penleranya nga kerpadya me kotra hati jong me ko pa jonga ngati no men sim jonga ya ro yu blai ba pen im yanga ha ka po jing jen ja ulayos ngau jing kerpat jonga habangapan jing yara o it you try pi ko jong nong sumat bangen long ki ba klan pen yaw la do no pi ki ba kel men hati jong me ko pa jonga ngati no men sim jonga Kajing pule na kasiti syaki Hebrew. Kalenong kabasau kadikot katsau hadu khandriu. Kalenong kabasan kadikot nyau hadu khandai. Ko para namar ngidon ulendo orang ba ubakrau. Ubayat lengba kibeneng. Ujisu ukun ublay. Tongin yabat skem yala kajinget ba ngipla. Namar ngimdon ulendo orang ba ubom la pan pensngeulem ya ke jingtlot jongi Henry uba haki e baro ulasya tenju kum mangi penban klem lepop kumta tongin ya lej da ke jing syania syajan kakhet jing ai bangin dup yo pedang ya ke jing isnei pasyam ya ke jing ai kabayaram hakapor badon kam hakisngi juga jing im pertai jongu ujisu laterwa ki jing duai bat ki jing kerpan da ki jing lenyar bat ki umat hauta ubala pan pelaj u na ki jing yam bat la syashkor u namar ki jing riu blai jongu la ulalong ukun ulahikai ya ki jing kongu lengba kata kaba ulasya sitom bat haba lapen janai ulaklalong katlong jong kejing pen im bom jekut ya kito baro kibakongu ya u kaktin jong utrai Yisungu ya ulai subhange yang Ya roh you try, O Christ Jesus, yang joy bangsa ka gospel jong. O Christ ula ka ongo hadu kejingyap kan halor keding pena, na kani kadau, ublay ula kentiu ya bad ula ai haga kerteng ke bahalor ki kerteng baro. Kaburam berkecingnya roh ya miku Kris. Ya roh you try, O
ngập cơ gospel trong Kajingsha shitam jungutrai jungi uji sukris katkum uya anis. Kapuram hame putrai. Hakata kapor ujisu ulalej bat laki senran sesiliang kawat duit kidron. Syabadon kekeper hakaba mau bat ki senran jung u kilalet rung. Teu Judas upalasyet kelaya ulatip ya kata kejaka. Namaru Jisu ulalej kak syata bat laki senran. Kumta ujudas enda ulayo siken hun ki sipai bat kato kanengut ki sekri na kileng dok orang ba bat ki parisi ulalej syata da kapara ya ki syarak bat ki dong Musa lem bat ki atiar. Teu Jisu ubalatip nadong syadong ya kata keban sajia hau ulatur syakmat bat ulaong haki. Yano piyawat Ki laju bam. Ya Jisu na Nazaret. Tu Jisu laong haki. ngade utang. U Judas u balasyet kelaya ulayeng rengkat bat ki bat haba ulaong haki ngade uta kila kenran dadin bat kila kelon hamadan ula kili biang yaki Yano piyawat bat kila ong Ya Jisu na Nazaret. u Jisu ula pai ketin ngalayatu yapi bangade manga uta. Kumda lada piyawat yanga. I kini kiwe pat kinleit no. kani kalong ba endu pendep ya ketin kaba ulala keren na kita kiba mela ai hanga ngam syem ladu no wat uweiru te Simon Petrus ubaladon ya kawai lam ula sei yaka bat ula pom yau syakri jong lingdo rangba bat ula mait ya ka skor kamon jong u ka kerteng utau syakri kalalong umalkus u Jisu ula ong hau Petrus Tepno ya ka white lam jumpi haga sop jonka. Hato ngan di ya ka kuri kaba upa ula ai hanga. kumta kata kaken hun sipai bat urang ba jongki lembat ki sekri jongki ju kila kem yau Jisu bat kila te yau nengkonge kila yalam yau syau Anas namar ulalong uktau kurim jong ukaya pas ubalong uleng do orang ba hakata kesnem dei ukaya pas ubal aibut yakiju ba ka khambha ba uwei ubriu un yap na kabentau pai ba baro u Simon Petrus ulabut yau Jisu bat labut sa uwei pat usenran namar ba une usenran ulaya itu ba bat uleng do orang ba ularung rengkat baru Jisu sya plau jong uleng do orang ba kat ba Petrus pat ulayeng syabar hakmat ka palor Teuta uwei pat usenran ubaya itu bah bat uleng do orang ba ulami syabar bat ula keren haka syakri ke ba apa palor bat ula pendrung yau Petrus kata ka syakri ke ba ap palor kala ong hau Petrus Hato, pemdei wei na kisenran jong uni ubreu. ula ong Ngam day. ki syakri bat kinong ap kila sluding namar ba ka kriat bat kila yeng saudong kias aiding u Petrus ru ula don lang bat ki u yeng bat us aiding uleng to orang ba ula tokit ya u Jisu syapang ki senran jong u bat syapang ka jing hikai jong u Jisu ula jubab ya u Ngala keren haka bapau haka parte. Ngala hikai barabor haki sinakok. Bad haka temple haka ba kiju baro kia kendulang. Ngamju keren eye habari. Te balai pikli yanga. Kili na kitu kibale yosngo yanga. Ya kae kabangala ong haki. Ki kitip ayu ngala ong. anda ula dep keren ya kane
Wei na kinong ap hang ta ula thap yau Jisu uong. Mejubab kumta ya ulang do orang ba. U Jisu ula jubab yau. Ladang ala keren bamde. Ay saki ya kata ka bamde. Henry ladang keren ya ka bade. Bale metap yanga. Te u Anas da kapate bakum ula pano ya u sya ukaya pas uleng do rangba. U Petrus udang yeng bat udang saat ding hangta. Kila kili ya u. Hato piro pimdai uway nakisenran jong u. U Petrus ula len bat ula ong. Ngam day. Wei na kisakri jong uleng do rangba. Ubaya day kur bat uto para syak mat kaskor hau Petrus ula kili. Hato ngam sem layo i ya pi rengkat batu hakakper. Sa sisin u Petrus ula len. Bat markumta usiar ula ken i. Te kelayalam ya Jisu nayeng u kaya pas, sayeng ulat. Kelalong dang step. Kipat kim siam leidrung hapo yeng ulat. Namar kim kwa ban pentingit ya lade. Ban dub yo bam ya kapas ka. Kumtau Pilatus ulami sebar ban ya kenduk yaki bat ula ong. Kay kajing mendoy bapiwan ra persya yau neu breu. Kila jubab ya u. Lada une ubreu umdai unong le kam sneu. Ngin dala IT yau. U Pilatus ula ong haki. To sim hima pi yau. Wat to bisyare u karkum kaan jong pi. Kiju kila ong hau. Kam syong an hangi ban penyap yano yano. Kani kelalong ban pendep ia kaktin ke bau Jisu ula keren. Ban pen i ia kejajing yap ke bakumno un sasya. U Pilatus ula ledrung hapo yeng bat ula khot iau Jisu bat ula ong hau. Hato melong usim jong kiju. U Jisu ula pai ktin. Hato mela ong ya kani naladehi ne kivepat kila keren hame syapang jonga. U Pilatus ula jubam. Hato ngadai uju. Kiparaja jong mehi. Bat kilang do orang ba kila IT yame hanga. Te melale ayu. U Jisu ula jubam. Kahima jonga kamde na kane kaparte. Banda kahima jonga kade na kane kaparte. Kinumbu jonga. Kinjin dalayang iale. Bangan omsya IT hakiju. Henry kahima jonga kamde na kaparte. U Pilatus ula ong hau. Te melong usim. U Jisu ula jubam. Mehi meong bangalong usim. Nagabinda kane lakayanga. Ban nagabinda kane ngalawan siya kaparte. Banyang saki yaka jing shisha. Jaro bade jonga jing shisha. Ushashkor yakaktin jonga. U Pilatus ula ong hau. Te kay kajing sisya. Hadien ba ula ong yakane ula mi biang syakiju bat ula yatu haki. Ngam sem daw sneu hau. Henry pidon kadustor pengan pelai. Hapi ya wei kodi hakapaska. Te pikwa pengan pelai hapi ya usim jong kiju. Barok kilaya pertabiang. Yau ne ubreu. Henry yau Barabas. Batu Barabas ulalong unong lute. Kumtau Pilatus ulai sim yau Jisu. Bat ula pak sempat yau. Bat kisipai kila tan kapan singat da kisya. Bat kila penpong yakah ka klik jong u. Bat kila penkup yau da kajan kup sau betul. Ti kila yawan syau ki ong artat. Kublai kos jong kiju. Bat kila tab yau. U Pilatus ulami biang sebar. Bat ula ong haki. Hakme nganwan yalam yu syabar. Bapin yo i bapin duktip pangam sem daw sneu hau.
kum tahu Jisu ulami sabar. Upong i kapan sengat syak pekerjaan kup sau betul. Upilatus ula ong haki. To khme ya ubreu. Haba kileng dua orang bat kinong ap kila yo i ya u kila ya perta. Sa narpna ya u, sa narpna ya u. Upilatus ula ong haki. To ya sim hima piu. Pato sa na pnayu ngate ngam sem tau sneu hau. Kiju kila jumpa ya u. Ngidon kaany, batkat kum kata kaany uday banyap. Namar ba ula penlong yalade ukun jong ublay. Haba upilatus ula ya sengau ya kini kikitien. Ula nang tieng her. Ula rungbiang hapo yeng bat ula ong hau Jisu. Medei upana Henry Jisu jubab kum tahu Pilatus ula ong hau. Mem keren yanga. Mem tip bangadon bor ban pelai no imi. Bat kabor ban sanar pnai imi. Jisu ula jubab u. Menom don bore ye halo jonga lemda la ai yaka hame najoro. Namar kata uta ubela aiti yanga hame ukit kapop kabakam krau. Haba ula ya sengau ya kani Pilatus ula watlan ban pelai no ya u. Henry kiju kila pertajam. Lada pipelany no ya une ubreu. Pemdai uparalok jong kaisar. Naba jar ba penlong sem yalade. Ulong unong shun jong kaisar. Haba Pilatus ula ya sengau ya kini kikitin. Ula ya lam ya Jisu sabar bat ula ong. Bat ula syong haka ket bisar. Haka jaka balakot litos trotos. Kebamut kepala siang mau. Haka ketin Hebrew pat gabata. Kalalong kesengi penkrek ya kapaska. Kalalong hamar ke kenta pa Henry. Ulaong hakiju. To khme ya usim jong pi. Kipat kila ya pertajam. Weng no ya u, sa narpna ya u. Pilatus ulaong haki. Dengan sanar pnayu usim jong pi. Te kileng do orang pa kila pai kitin. Ngim don sem laj u kaisar. Kum tahu la IT no ya u haki ba en sanar phana. Kum ta kila ya lam ya Jisu bat ulami sabar. Uba ya la kating phana syaka jaka balakhat kamaloi khli. Ya kabah kakitin Hebrew lakhat Golgotha. Hakata ka jaka kila sanar phana ya u. Rengkat bat u kila sanar phana ya argut ki weipat. Habaro arliang. Baru Jisu hapdeng jongki. Pilatus ula thoru kajen tho berta. Padula sedin ya ka halor ka ding phana. La tho. Jisu na Nazaret usim jongki ju. Bun nakiju kila pule ya kane kajen tho berta. Namar ka jaka hakabala sanar phana yu Jisu. Kalalong hajan kanong ba. Balatho ya ka kaktin Hebrew, Latin, bat Greek. Tekileng do orang ba jong kiju kila ong hau Pilatus. Watho usim jong kiju. Henry une ubreu ulaong. Ngalong usim jong kiju. Pilatus ula pai ketien. Ya kaba ngalatho. Anda kisipai kila sanar penayu Jisu. Kila sim ya ki jan jong u bat kila ya bate sau benta. Marsi benta ya uwei sipai. Kumjuru ya ke jempong jong u. Henry kane ke jempong kalong ke ba klem snur. La syutanya ka baro sirinian. Kumta kila ya ong paramaki. Ngin yaka. Henry ngin syia khalai nusip. Bantip kanlong kajong nu. Kane kala jia ba en perulong ya ke jentok. Kila ya benta ya ki jan jonga paramaki. Bat ya ke jempong jonga kila ya khalai nusip. Kane ke dei tik ke bagi sipai kila le. Kibayeng hajan ke ding penau Jisu kila long ka kemi jong u. Bat ka para jong ka kemi jong u. Ka Maria ka tengah Klopas. Bat ka Maria Magdalena.
Habau Jisu la yoi yala ka kami. Bat yo senran uba uie ba uyang hajan jongka. Ula ong halaka kami. Mei hakumi ukun jampi. Nang ta ula ong saha uta usenran. Hakumi kakami jampi. Nadu kata kapor uta usenran ula yalam yaka syaying jongu. Hadien kane u Jisu dak batib ba menta ya ki baro la pendep penbiang. Ben urlong ya kejento ula ong. Ngasliang. Ladon hangta sikiu kasirka. Kumta kila si ya uspoint balawi ha kasirka ha katna dieng hisop. Bat kila kentiu ya u syentur jong u. Anda u Jisu ula kejub ya kata kasirka ula ong. Ladep ya kie baro. Nangta ula dem la kakle pada ula IT no ya la kamen sim. Ngiru ngidem ko siu, ngisap jar ngidu sport. Tengene yang biang. Namarba kaladai kesngi jong kejing penkre. Teknang ban om ai lad ba kimet kinsa halor ka ding penah ka sabat. Namar kataga sabat kalong kesngi bakrau. Kiju kelalit pan no Pilatus ben kiria no yaki kejat jengki. Bad ba en weng no yaki. Kumta ki sipai kilalit. Bat kila kiria yaki kejat jong ubaningkong. Bat saya ki jong uta uwei pat kibala syak saknar pna lem bat u. Hendrai indah kila wan syau Jisu. Kila yui ba ulala iap lupa. Kumta kim syam kiria yaki kejat jong u. Lajar kata uwei na kisipai uladung yaka kurung jong u da usum. Bat si sendon la kersoi ka senam bat ka Uta bala yoi yakane ula saki. Kasaki jong u kalong ka sisya. Bat uhi utip ba uyatu yakajing sisya. Ba piru pindup ngej. Nabakine ki baro kila jia. Ba endupen urlong yakajing thok. En om kedia wat yakawai ka sieng jong u. Bat sakawai pat kajing thok ka ba ong. Kin saya pej yauta ubah kila dung. Hadien kane u Joseph na Arimathea u balong u senran jong Jisu Henry hari-hari namarba u tieng ya kiju ulapan bor na Pilatus ba un yok weng no ya kamet u Jisu baru Pilatus ula ai bor ya u kumta ula lej bat ula ra no ya kamet jong u Pilatus u Nicodemus uta u balawan mensua sya u Jisu menmit uru ulawan bat ulara artat ya kejin klek lang jong kamir bat alowes kumpasan pauser ai kumta kilasim ya kamet u Jisu bat kilas pain ya ka daki jan dinen klem lem bat ki musla yubi kat kum kom teb briu jong kiju te hakata ka jaka hakabala sanar phana ya u ladon ka kper bat apok kata ka kper adon ka wei ka jintep bathmai hakapa ompat jubu yano. Te namarba kadai kesengi penkre jong kiju. Bat ba kejentep kadon hajan kilabu ya Jisu hangta.
Iduai jar halakamin siem halor kene kabinda jangga gospel kabangi puson menda. Aiba mallaki kendin kabang yesno syapanga jingjia jangga jingiap janggu jisu kanang pen kalai ningi kanang pen sait ku dingi na baro ke jingale persha ban pediang pura yaw jisu. Ko himen ko para bayid how try Jesus Christ. Kane kalongas ngitoding bakoy. Ngitoding babha. Ngitoding kawanra ya ka jimpenim. Nginang puson mendan na kaktinu balay. Kitu kiba shashkor iyabu. Kitu kiba kongu iyabu. Kiniopediang yaka jimpenim haga jingim chongki. Ngiyos nguru haga ju kapor. Ujisu ong. Jaru bashashkor yaka jing shisha. Kin pidiang yaka. Bunsin ngilaban yo I haka jingim jongi. Wat hadin ka jimpuson yaka ktinu balay. Ngidon ka jingale hapo jongi. Banjingay na ka jingid ukris. Ngiron ka jingale hapo jongi ban pentolot iya ka kameram kristan hapo jongi badu jisu dang ai ka daw balengi pentolot iya ka jingim kristan jongi namar gimju shashkor iya ka jing shisha habangim shashkor iya ka jing shisha kabor jongo bale ka sange bantre namar kabor jongo bale kabor jonga jimpenim ka seiso tang hakibriyu kiba shashkor yeke jing shisha. Namar haka perte kaba mangi im ngilaban shashkor bon kiye ke baro. Ngilaban shashkor ke jingran lamler jongi briyu. Ladangi shashkor yeke jing shisha ngilaban pendrem yeke jingran lamler. Ladangi sange ban shashkor yaka jing shisha ngipin klein yaka jingkaren lamler bad ngikala long nombud jongo lamler dina gata daw haka por jisu wad lada kiyo I ya u markumat kim shimla im yaka jingim kabau jisu la kikai kabau jisu la yalap kishem jinge ban kongo yaw jisu namar kim shimla shashkor yaka jing shisha Lizing in Kili kat uble ma u balay usha ban shashitom but ban yap halor ka dem bana balay u jisu ulajid yaka jingi yap lemba ka dem bana balay upediang
ya ka jingsha sanarpana halor ka dembana. Badladang ipuson ngilaban yo uble upa jongu ulajit kerpang kapor kaba unong rom kaba sensyar ya kaparte uble upa ulajit kerpang kanang ya kapor kaba kinong romen ki sensyar ya ka parte kamdame sensyar ya ka ri Israel Shua ke Rom, kidon bon giri bala sensyar ya ke ri Israel. Kum nuksa ri Babylon, ri Persia, kabalong minta Iran badang yale badi Israel, Persia badi Israel dan don hapadengka jingyale ka Persia minshua kalong Iran minta. But ladondro kawai pat kari kum Greek basen syahria kari Israel. Henry uble shimla jit ban paya ukun ba marwe jongo hakapor jongi jingsen shar jongi Babylon ne Persia ne Greek pinban uble ulajit ban pa ya ukun hakapor nong Rom kasensyar yaka re Israel. Nakataka daw bon ki brio ki ong ki balang Catholic, Roman Catholic, leben yaw Jisu. Roman Catholic, leben yaw Jisu. Namar habang impat nang yaka history, ngistang ban peli yaka bayong. Habang imnang yaka history, ngistang ban peli yaka bayong. Te habang ki brio ki ong Roman Catholic ka penshutam ba sanarpana yaw Jisu ngide ban ngabutu kay ka jingmut yaka Rome menda yaka Italy menda kamdeshu yaka Rome menshua ya Italy menda kamde ka Rome menshua hatta kalong ka himarom menda ngi don ri Italy but hapori Italy ka don Rome Kamdeshu hima, omdeshu empire. Tinagataga daw ko himmen ko para ngileban ngabutu kay ka jingmut jong kane ka jingsha shitom jong ukris. Yaroya utray. Kato karnangut kiramba kilas tambani tiya. Latait palat. Yaroya utray. Namar kane ka dekas ngi shajing it omdon eye hakpo jong ilese. Ko himmen ko para bale uble ulajid yakane kapor bale uble ulajid kane kapor sensyar jongi nong Roman namar lada uble ujid ban pa ya ujisu hakapor Babylon nginum don dim banashu bandeng hagrendang jongi Leseng injin dala deng ya ki dur jongi sing marad namar ki nong Babylon but ki nong Persia baro ki peniap ya ki criminal ya ki dakai dakaba bret hakamat ki marad kalau ukala ne sing tenginum don eye bandeng hagaju ka dur lada ublay ujid ban pa ya ukon shaka hakapor Greek Lese haka jakka dempana ngin jindala deng ya ka dur jong kanam haka rendang jongi kum ga dak jimpenim namar ke Greek ke klein ba ban siat kanam bad ki ale bad ki kanam Henry lada ublay unjindale lajid ban pa yaw kon hadin ki nong Roman lese kalapoy kapor jongi suloy But kibriyu ki peniap yaki dakai ne nongshun daka basiat yaki. Ne ki misail. Lese ngin jindala deng yakade ladau jisu jindala poi shakane ka parte haka por jongi minda. Lese ngin jindala deng misail haka haurundang jongi haka jaka jong ki dimbana. Namar hakine ki por baro kat
kum giri ki basenshar, kat kum ki hima ki senshar, kila don hala ki jongi rukam, peniap iki beriu, kam dame ya ki dakait. Kane kalonga por, jongi romen, but ki rom kumbang alabataya kine ki ba one passion retreat, ki rom kalonga ri, kaba perking ba bandon jingsu kagari jongi, Pax Romana. Pax Romana kabamut lada don mano ba yale persha ya ke jingsen shar ka borsen shar jongari kin vanra jingsuk da kaba kem ya kita kinong yalam ba pinki vin ha kasnong ne ha katain ne ha kari bat ki peniap ya ki shisundon bad ya ke rukam ki nong rom ki peniap ki beri kalong da kabasan narpana ya ki balai dakait badu belayu paid badu belayu ya I bakane kalonga por kababiang ban pa ya ukon kenamba un sayap halor ka dimbana lemba ka jingsha sanarpana jongu lemba ka jingsha sanarpana yawo un sayap bat ka dimbana kan kalalong ka dakashin jonga jimpenim ya ka parte ban nginom deng ya ke dor jongi mrat kalau ne nginom dem ya ke dor jongi kanam ne nginom deng ya ke dor jongi suloy kane kalong ka dao ba ublay wala jit kerpang ya ka por jongi rom ke basenshar ya ka parte da ka Pax Romana ban wanra ya ka jingsuk ha ka parte ko himen ko para kabalong kumne ngidon kam ban ngabuto kaya ka jingmo jongo balay ban shaya ukon ban ya palor ka dembana namar ban pinurlong ya ka jingto bakoy ujisu ude ban ya halor ka dembana namar ka jingto bakoy ka shay kran shay kadar ba unong penim kan vanraya ka jimpenim lemba ka jingsha shitam u shakri u basha shitam kumbangi pule na ka kitab Isaya nongya tulupa bad haba ki ju kila yo I ba ujisu omlong shuban imhagane ka parte kila taustad ya ka daw ban peniap ya ujisu kawe ka daw kabakila ong une ujiso ukran bain blay henre ki ju kilas ngawto ban peniap ya ujiso namar ba ukran bain blay kam shon dor hakamat nong rom ban peniap ya no namar ba ukran bain blay kam ya de dur bat ka jing senshar jongi rom namar ki rom kim don ublay lada ki briu ki bam don ublay lada ki briu ki kren yo kaya ka problem jongi lada mano ba kren persaya ki bele kaya ka problem jongi kim don jinge ye pilaban kren kat bamon namar ngim ngeit hau bele namar ki ngeit tang hau deus ne ki ngeit tang kino ki bele tau de bele shisha te kamlele ya ki lada kino ki briu ki kren bain bele tendeng don ki briu ki ba im kumne ha padeng jongiru kam lele yangi lada don ublene kam don uble lada mane blene klem mane ubleru klem per bon ki beriu hakane ga juk nango namar naga binda jonki om don uble shu haka jingim lada kren ble ben ble sele ayu kane kalonga attitude jonki rom bat ki ju kilas ngawutu kane kam yade dur shu bat ka jinken no jonki ben peniab bat kanam shondore ye nagataka daw kilawanra da kaway pat ka jingken no hau jisu persya jisu baong uni ula pelong yalade usem nagataka daw mindakas ngi haka jimpule jonga jingsha shitom kapang jonga jingsha shitom jongu jisu mindakas ngi kalong hatom melong usem namaru pilatus ulangit ula yesno nagashindu jongi remba lindo ki baong ba ujisu ula ken yalade upelong yalade usem lada uno beriu
la persyang ban long usim ne nong sensha nong yalam kadon ka jingma ya ka rom bat ki rom kim sha yat utau buryu ne katta ka buryu banim ha ka pertai bat ken peniapno bat ki ju ki tip shai ka dar kane kalonga kabuk siar ban peniap ya ujisu ban pen bana ba ujisu ula perlong yalade usim badu Pilatus mindau kelli ya ujisu hato melong usim jongi ju hato melong usim jongi ju lada ujisu ang hoy ngade usim jongi ju badu Pilatus ula banong mindangam don sakishu ngalayo ihi ngalayo sngohi halaki jongi skor minda ngilaban peniap ya ujisu Henry ujisu ang kahimanga jonga kamde nangne kahimau bele kamde nangne badu u Pilatus ula kelli kaya ka jing shisha ko himmen ko para habang ipuson janay yakine ke jingi kai baro jong ujisu bad ka jingle jongi Pilatus bad ki remba lindo nilaban yo I ki dondru ya ka jingting ki dondru ka jingartatin halor ka jingle jong ujisu bad ki lating shisha bad ki lating shisha bad kim nushu ban kenno ya ujisu bad yalade kim bad don boru ban peniap ya ujisu namar karom kamai bor ya kenyam ju ne ka Sanhedrin ban bishar pendram yano namar karom ka peniat kawe ka ain ka bakerteng just gladi means kamot kane kalonga ain jonga white lamb ka Romans kadon kane ka ain just gladi kabamot ain jonga white lamb but ke Sanhedrin kamla ban pendon kam just gladi namar kata ka bor ka shong ha ki Rom ki Jew kimla ban pendon kam white lamb kimla ban peniap yano kimla ban bishar pendram yano tena kata ka daw Caiaphas Annas but baro ki Jew ki alam ya Jesu hakamat Pilatus ki kwa ban peniap ya Jesu Henry kimdon bor ban peniap ya Jesu ki kwa ban pendo ya ka jingim jong Jesu Henry kimdon bor ban pendo ya ka jingim jong Jesu namar kimdon just gladi habang imdon just gladi wadladangi si ya ki buryu wadladangi kwa ban penya ki buryu ngistang ban tau stad ban pendram yaki tendeng don bon napdeng jongi ba shong hangne ngiru ngim don just gladi but ngi namar kam shong dor but ngi just gladi namar ngim don bor Henry wat ladang ngim don just gladi ngi penia bonsi ne ki buryu da ka ba tau stad da ka ba krent stad da ka ba krent sniu da ka ba krent tad burom da ka ba kinos niu kumbale yakine ki remba baro namar ba kim don just gladi ki tau stad ban penia bi Jesu haki inga sem jongi ni pindon kam yakane ka just gladi ban pindo yaka sukasain habang ishim hapang inga sem jongi haba ka katenga kam sautan na shu ya ulok kan pindon kam yakane ka kabu ban pen bana just gladi haba ulogum sautan na dia kalok u pindon kam yakane ka kabu ban just gladi lese un tau stad yaka jinkanno kawe hadin kawe pat nang daun buha kamat ka kor ba uang peit kane ka kende kalong kumne kumda terter nek peit une uburi ulong kumne kumda terter bad kin bishar namar ba ulong kumne don hokshu ban shong badka kam don hokshu ban shong badu nangda kiarai ban pinyakalad just gladi ka ain jonga sword bon na pradeng jongi ni pendon kam yakane ka ain jonga white lamb ban penram yakiway ni penram yakiway haki inga sem jongi ni penram ki bayid batoin jongi haki inga sem jongi dakaba pendon kam yakane ka just gladi
kain jong ka white lam ka kai khang ne ka white lam kalong ka jimmut basiniyo jongi ka white lam ka ne kalong ka jingkwa ban pindo ya ka jingsu hakinga sem ka kain jong ka sword ka white lam kalong ban pindo ya ka jingi jongi bayir batoin jongi ka just gladi ka trekam wat ha ka balang haba kibryo kim ngawtan na di vaya ivay pat leze unong yalam ngawtan na duway pat unong yalam kaway pat ka nong yalam kin stang ban pintre kam ya kane ka just gladi ka ain jong ka white lam but kitaw stad ya ka kana persya ya keway ban krentat buram ladap ngim ngawtan na ivay ramba balang ngilaban nong une uburyo le kumda ter banangda kimi ya ki jingki paid ba just gladi bangi kot kerpat ngip kindu ngip penbor ya kewai ban pentre kam ya kaneka just gladi ban pinkala shuki jong kewai ngi shait le kom kaneka kam bon sin haka imlang salang haka politics ngi yoi kom kane le se uwe yonong ya lamu sanshar katto katnangot ki penkala shuki but ki pentre kam ya kaneka just gladi ban pingalon ya ka bor sanshar jong kawe ka sarkar na kawe pad hari India ngi yoi kom kane ka just gladi ka trekam ko himmen ko para kane kalong ka jinglong ka basini utam ka ba trekam ha ka jingim jong ki beriu ya ka ju kata ka jinglong ka jingle kala trekam ha ka jingim jong ki ju haba kila mod ban peniap ya jisu badu jisu ulas ngawutu ya kane ka pintre kam janga just gladi badu jisu ula kongo she kongo jar ha kamensiam namar ulas ngawutu kadel emba kane ka jimpentre kam ya kane ka just gladi ula ban vanra jimpenim ha ka parte kumbang yosngo na ka katino bale kito ki ba kongo ya utrai kito tang kito ki ba kongo ya utrai kindup yo pediang ya ka jimpenim ha ka parte kindup laban yo pediang ya ka jingpenim ha ka parte kane ka longa just gladi ka batrekam kadbang yalum lang minda kasngi ngi don kamban kille yalade khatto kane ka just gladi ka trekam ha ka jingim jongi khatto kane ka just gladi ka trekam ha ki inga sem jongi khatto kane ka just gladi ka trekam ha ka imlang salang jongi khatto ngi pintre kanang ya kom kane ka jinglong ban pindo jait ya kiwai ban pindo jait ya kiwai ngi pintre kam ya kane ka jinglong ha ka jingim jongi ko himen ko parang yusngo nakakatino bale haba la tokit biniya yaw jiso hatto melong ujiso nasarat nga ulaong nga day mga baduong lada day mga piwan ino yakiway badngiyos ngo upilato sulaong ngam shimla dawe ye ban bishar pinrem yawu ngam shimla shem dawe ye ban bishar pinrem yawu kini baro kalonga jimpin nurlong ya ka jingdo bakoid haba ka parte ka pintre kam ya ka just gladi ka hoka sot kan ino bad ka jingbam hok kan stang ban sunshar ya ka jingim jong brio ka jing siniu kan roy ka jing siniu kan ki ya ka kli bad ka hok kan pendem kli kane kalong ka por jong jisu ha ka ta ka por ka jing siniu kala ki kala pinki ya ka kli bad ka hok kala pendem ya ka kli namar banjop ya ka jing siniu ka hok kade baniap shipor arpor lemba ka jingpen trekam ya kane ka jinglong kaba trekam ha ka parte bunsin ko himmen ko para ha ki inga sem jongiru ka hok tendeng ka pendem warladang itip kade ka hok kadon ha ka liang jongi ngiyoi ka hok imat omdon borshu ka jingkud omdon borshu pinban ya ka jingsiniu ka stangban senshar ka jingbam kuit ka senshar ya ka jingim jong ki brio ka jingbam kuit ka stangban sutin ha ka donut ha ka mensiam jong ki brio bad bonsin
Shipor arpor ya ka jing bam koid ka jing siniu ya ka pop kan sanshar. Leze piru pilong victim jong kane ka jing sanshar ya ka jing siniu. Piru pilong victim jong kane ka pop basen shar ya pi. Henry pide ban sawtu ka pop kamla ban sanshar baro shi junom. Ka jimbam ho kamla ban sanshar baro shi junom. Warlada kibrio ki pindon kam ya kane ka just gladi kadonga por kadeben kod haka jingim jongi haka inga sem jongi haka imlang salang haba ka kod kata kabor jonga just gladi kabatrekam kabor jonga dimbana kan stang ban pau biang warlada kabor jonga dimbana kalonga daka shim jonga jim pendrem bon ngot kan sapoi kapor kabor kan pau kabor kan pau kajingid kan pau but kajingid kan job lada don kajingid ulada don kajingid wad lada ka haka jimbam koit ka senshar wad lada ka jing bitar ka senshar wad lada ka jingisi ka senshar wad lada ka jimbishni ka senshar kan sapoi ka por kine baro kide ban ailad ya ka jingo jingid ya ka hok ban senshar kane ka longa jinglong jong kane ka juk kane ka longa jinglong jong kane ka jingim jong ke brio but ngi don kam ban ailad ya ka hok ban senshar yangi omde ban pintre kam bakala ne pindon kam bakala ya ka kabuk siar kabalese ngi pinwandur ha ka jingim jongi lemba ka jimbam sap don bon ki brio ki buri ya ka hok lemba ka jimbam sap don bon ki brio ki peniap ya ka jingya te plem jongi namar kam ya de jing mutshu but ki ban im ya ka jingim jonga hok don bon ki longing longsem ki jot tiaw namar kane ka daw don bon ki kon samla ki la jot tiaw namar kane ka daw don bon ki kon samla ki nge beat namar kane ka daw don bon ki longomi longopa ki am sosi namar kane ka daw don bon ki ingasem bam don jingsukshu namar kane ka daw namar ke peniap ya ka jingsuk ki peniap ya ka hok ki peniap ya ka jingid but ki stang ban ya kop iwaya pat but ki pindu ya ka hok na ka jingim ki pindu jingid don bon ki ingasem hapadeng jongi ki ba im da ka ba pindu jingid ki pindu jingid namar ba kila pintre kam ya ka jimlin ba seniyo kala banlong pornography kala banlong ya ki jingdi kiat kala banlong ya ka jingdi drug kala banlong ya ka jingya de bam ya de shu bat ka jingko junkie kala banlong ya ka jingim patar junkie kala banlong ya ka jing jaitu junkie kala banlong ya ka jingless ting junkie kala banlong ya ka jing buteng junkie nak ka ban tursha janu jisu lemba ka ne ka jinglong baro ngidang kindiyu ya ka jing siniyo penpan lesing you don't born ke daw ban pingsan ya ka jingim junkie lesing e pingsan si pingsan halor bon kiye ke baro jongene ka parte bad ngi pingsan da ka bor jongene ka parte henry ngide bentip ba ka bor jongu jisu kamla bando warlada ngi tau start da kano ka jinglong jongene ka parte ne da kano ka jingtip pat ka jing start jongi kabangi perkat kalaban karshan yangi ko himmen ko para hakene ka sngi katbang yalum lang ngidon kamban pai shaw jisu ubala wanra ya ka jimpenim lemba ka dimbana ubala pengandang ya ka dimbana ubala jid ya ka dimbana ubala penjob ya ka dimbana ubala penjob ya ka ding jonga dimbana hakaba ka mariyate sote kalayang hakija jonga dimbana ban ong haka jaka jonga yim ngayeng minda hajan utaw ding ngayeng hajan utaw juding ubalonga daw banwanra ya ka jingjod ya ka parte kamariyate sote haka kija jonga dimbana kansa ong yang iway paiway haba kayim kalayang haki jonga dimbana kalawanra ya ka pop henry khaba kamariyate sote kaba kala jidban yang hala ki jonga dimbana kalawanra no ya ka jimpenim baro arngot ki kende kiyang ha ki jonga ding kayim kalayang
kalayang ha ka per Eden ka Maria teisoti kalayang ha per Gethsemane bad sha ulum Calvary. Haba ka Maria teisoti kalayang ha kijat jong utauding u kalalong ut kadakashin jong ka jimpen jod ya ka pop ka balarong ha ka ne ka parte. Haba ka im kalayang ha kijat jong utauding ka pop kalarong bad haba uji kaba ka Maria kalayang ha kijat jong ka dembana ka Maria kalayo u Adam batimay u badang yap halor ka dembana. Haba ka yem kala yang hajan utaw ding ulay kalayo yaw Adam barim bakongo ya ka pop rengkat badka ka jingkongo jongu arngut ka jing tamsnem jongi arngut bawanra ya ka jimpenim bawanra ya ka jingjot ha ka negasngi kadbangi puson halor ka jingsha shitom jongu Jesus Christ ha ka negasngi kadbangi kendri buram ya ka dembana ha ka negasngi kadbangi le buram ya ka dembana ngide ben pala hala ka donot ka mensiam Jisu na domenda kasngi ngarai kot banlong ubakongo om deshu ubatamsneng habang yo iya kadembana habau lindom inda kasngi kadau penbana paidba hakme kadembana hakabalastin ya unompenim janga parte ngi baro ngi penbana da ka jingomen namar bale ya ka pop janga yim kabalayang hajanu ding kala kotno hauni uding kabalong gadak kashin jangka jimpenim dena kata daw ko himmen ko para minda kas ngi ay por kerpang hakaban leburom ya kadembana namar habangi tur shajan kadembana habangi do ya kadembana habangi ped ya Jisu belasya sanarpana halor kadembana ngidang kerpad ya Jisu kijituno ko Jisu nanga ya ke daw tenrai jangka pop kijituno ko Jisu ya ka bi balarong ha ka jingim janga kijituno ko Jisu ya ka jingseniu kabanga im hadomenda ko himmen ko para nginom tur sha ka dembana shu tangban pendab ya ka rukam henre man paiwei kibak tur sha ka dembana minda kasngi pide bandon ha ka donu jambi Jisu ngas ngau kia da ka bi jonga pop ngas ngau kia da ka bi jonga ne ka parte ngas ngau kia na mar ka jingseniu ka baroy ha ki ingasem minda ngawan ban pendam ha ka ma jomme ko Jisu ka dembana bakoy bamenam pen ko dianga bamenam perlai lo dianga bamenam penim te mai yanga baka bor jomme ko Jisu kanang pendem mai na dong shadong yanga kane kade ban longa jing dowai jongi kadba ni tur shajan ka dembana bakoy menda kasngi kadba pio ka dembana ka pau hakama jombi ken mau lemba kane kadak ngalayo jimpenim ngalayo jingkoy ngalayo jingkarmen ngalayo jingid sa shasin ngin kapre bilagi kamajongi bangin duwai baka bor jongu Jisu kanang seizo halor jongi hapo jongi ha ka jingim jongi ha ka ingasem jongi Jisu bayid ngis ngongo yame bamela jedia ka dembana ban shaya ngis ngongo yame bamela wan ka ha kane ka por maki Roman kisensha da ka pax romana ngis ngongo yame ko Jisu mela kijitelo dia ka pop na ka jingim jongi ngis ngongo yame ko Jisu bamela yang naga benda jongi ha ka ba meso tu ngilong ginompa mela penim yangi da ka bor jonga dimbana ban yalam lindi yangi sha ka bor jonga jingjab jonga beneng kabalong ka hima kaba seizo da ka jingshisha kaba pinsyong nongrim halor ka jingshisha karku yangi pensle yangi bangindup laban janbat me da ka jingsngeurit mensiam enyaro yautrai Jesus Christ
ini yang baru. Ini asimenda hagen kejing duai ringgit nagabinta kejing dumu baper jong kabalang. Kadbang idang simenda hagen kejing duai. Ginang duai ro nagabinta ya lade simet. Iduai nagabinta kaperte. Iduai nagabinta kasuk kasain jong kaperte. Kamdame kejing pensenge ya katuma baro ha kaperte pakandon kejing yateli hapadeng baro. Baka bor jisu kanang trekam hapo jongi. Tungin ya duai ko para baide, nakabanta kabalang pakhu jong ublay, ba ublay baru try jongi uns ngau bhapan ai hakaya ka jingsu, ba un penyatli ka, ba un ya daya ka kalengka pertei, ba un ai hangi, ba kapangi im ha ka jing jar ba ka jing jai. Ngin laban pendon buram yo blayuk pa badon bor tungin ya duai yu pa jomi dosa bisne kotran Koble badan bo baro bayim junam Meyu bahawu kris melapin pau yala kaburam Hagi jait ben riyu baro Takmi yaki kam ka jingisne jame, baka balang jame, kabala sapriyang hakirlenga perte, kalaban yaine da ka jingait kabaskem, hakabapla yaka kerteng jame, dau kresu trai jangi. Amen. Tungin ya duairo nakabantak pabuku jengi. Upoblio bakat sao, ba ublay menutrai jengi, ubrajid ya una kabanta kakunhun kibisyo, unri penun pelaje una kajingma, nakabanta kabalang bakhu jong utrai, ba unsen syara kipaj bakhu jong ublay, tungin ya duai, you pajomi. Dosa bisne kotran Koble badan bor baro bayim junam, dakap hukum jamela sing nongrim yakie baro, tos ngababan snab yaki jing duai jangi, badhaga jingi jame to yada ya upop, yau balaji nagabinda jangi, bakum da hapo jangu, kipai krustan, Yake belasin shadame unang tau jangki killa benang san hakahok daga jinge jangki dau kreso trai jangi Amen. To ingin ya duairo nakabanta Bishop Jengi Wilbert Marwen nakabanta ki Bishop Baro kiling do bat kitikon jong kabalang Pat nakabanta ki Padre ngej baro tongin ya duai you pajome tus ngabis nekutran Koble badan bor baro bayim junam Uba daw men sim jame yakabalang baro kawe lapin kuit barsan siya To shashkor ye kajing duai bas ngevrit jangi nagabinda ki shakri jame bada kajinga eba me ais ngabha baro kin laban shakri hok yame dau kreso trai jangi Tungin ya duairu nakabanta kinong perisyang jangi Ba ublay baru try jeng yun piliwang ya kiskor jeng kidonod nasya po ba diga kerdop jeng ke jeng isnay balang baki jeng ke jeng karsin en shem ya kiru hau kresu try jengi en da kila yo jeng mabe ki pop jeng ki baro tungin ya duai You pajome tus ngabis nekutran Koble
Koble badon bo baro bayim junon. Mayu bayapin roya kabalang jame. Daki kun batimay. Topin roya kajingait bar kajing shempang. Jongginong persyang. Bakum da endala kabiang yaki hakapung baptisma. Yan laban yu lang yaki bar kakinhun ki kunting jong me. Dau Kristo try jongi. Amen. Tongin ya dwairu na kabanta barakin men para jungi ki bange jau Kris. Bau blai baru try jungi unsum ha banum langi ki bar unri yaki. Hapo kawe kabalang jongu. Kat baki im ya ka jing sisya. Tongin ya duai. You bajome tos ngabisne kutrai. Koble badan bor baro bayim junon. Mayu balum lang yakata kabala pensa pret. Badu bapinne kawe hakata kabah melalum lang. Topes bun yakakin hun jongukun jame. Baki tu kibak kawe kabaptisma kalapin gandang. En pinyas solang da ka jingyatli jong ka jingit. Badan penlong kawe ha ka jing telang jong ka jingit. Dawu Kristo try jongi. Amen. Tongin ya dwairu na kabanta ki paj ben riuju. Haki bau try blai jungi. Ulak rening kong. Bau dup ai haki bakin nang roy haka jingi jika kerteng jongu. Pat haka jing yai pat ya ka cutang jongu. Tongin ya duai. You pajome. Tus ngabis nekotrai. Koble badan bor baro bayim junon. Mayu belaya ki cingkula jome hau Abraham. Badha ki kun giksi jongu. Tos ngabis ne yaki jing duai jonga balang jome. Hak baki pait ben riu yake ba mela penlong ningkong. Ki jong me kindup yo yake jing sius pa kabapura. Dau Kristo try jongi. Amen. Tongin ya dwairu na kabanta ki bom ngej hau Kris. Ba endala pensai ki dau mensim bakun. Makiru ki nangrung hakalenti jong ka jing penim. Tongin ya duai. You pajome. Tos ngabis Koble badan bo baro bayim junon. Toai bagi tu kibam plaha yawu Kris. Bada kabayad hakamajame. Daka donur kabasngur. Kindup laban shem yaka jing shisha. Bad mangihi. Daka banang roy haka jingid markeliang. Bada kabapersyang tenge ban shem bang shushu. Yaka jing maya jangga jingim jong me. Yan penlong yang iki shaki. Saki kakam janai. Yaka jingi jame ha kaperte. Dawu Kristo try jongi. Amen. Tongin ya dwairu na kabantagi bom ngej hau blay. Bada kababut syai. Ya kabasisya ha kajing sngur ka donut. Kindup laban syem ya kalenti syau blay. Tongin ya duai. You pajome. Tus ngabis nekotran. Koble badan bo baro bayim junom. Mayu balataw yakibryu baro. Bakin wad yame barabor. Dakabatrang yame. Badakabasyam yame. Kinyo jing jatay. To aing iduay, bawat hapadeng gidim pen kiang gibapen mensaw,
Barokin laban itu yakida kishin jonga jingid pa jomme. Badia kasaki jongi kamba ba. Balale dakitu ki bangit hame. Badkumda haka jinkamen kin playame. Uwe uble bashisha. Badupa jonga jait ben riu jongi. Dawu krisu trai jongi. Amen. To ingin ya tuairu nak benta kitu kibadon hakabor sensyar. Bau blai baru trai jengi. Un kedau nanti ya kecing mut perkita not jengki kat kum kamon jongu. Nak benta kecing suk basisya. Bar kecing lai lui jengki breu baro. To ingin ya duai. You pajome to sabis neko try. Koble badan bor baro bayim juno. Hakakti jong uba. Kadon kadonu jong manubriu. Barki hok jong gipait ben riu baro. Topay da ka jing spoon ngi duwai. Halar kitu ki besen syar yang ida ka bor ka iktian. Bakum da ka hasatala ka parte. Endopen skem da ka jinga ejame. Ya ka jing man ba jong gibait ben riu. Ka jing ngain jong ka jing su. Bar ka jing light luid ha ka niam. Dawu krisu trai jongi. Amen. Tungin ya duai ko para baide hau blei ukpa badon bor baro. Ba undup pen kuy jika perthai na kicing bakla baro. Un weng no ya kacing pang. Un bekrat ya kicing tengan. Un pli ya ki bendi. Un lau ya kicing kum. Un ay ya kinong yai lanti ya kacing singan. Haki pilgrim ya kacing wan pai. Haki bapang ya kacing kon. But haki batme kacing ya biya kacing penim. Tungin ya duai. You pajome tus nabis neko try. Koble badan bor baro bayim juno. Ko jing dengan jong jing basausi. Ko jing klain jong batre shitom. Ta ai ba ki jing duai jong tu ki bakang. Hakano kano ke jing shitom. Kin poi hakama jong me. Bakum da baro kin laban snokumen. Namar ba hakakalip mad ba ki don kam. Kajing isne jame kaladon hajan. Dawu krisu trai jongi. Amen. Hakane ka kalimat. Ngidang rong hakane ka jim benda ba ar jang kane ka jinglenium benda kasngi. Hakaba leburam ya ka dim pana ba kuit. Kat bang leburam ya ka dim pana ba kuit. Ngidang kot karpat ya ka jinga e ka bor jang ka dim pana. Ban sanshar yang ya ki inga sem jangi. Omde ka lerukam leniam henre kalonga dakashin jang ka jingid. Badinginang duwai hakane ka por kat bangidang yo I ya kadim panaba peni hapi dadu kli hadu ke jat kalong ka jimpau ya ka jimpenim yangi nginang duwai ba ujizu unsanang pinsutir hapo jangi da ka ju kata ka jingid hakaba ki kristan bandingkong kilastang bandim badbud ya ujisu ngiduwai jar jar halaka men siyam jangi.
Sniu baha baru ayang. Kejubab jombi alo ale ngin mane ya mane. Hakmi ya kading jong gadim pana. Haka Palestin ka jimpenim jong ka perte. Alingin yamane. Hakmi ya kading jong gadim pana. Haka Palestin ka jimpenim jong ka perte. Alingin yamane. Hakmi ya kading jong gadim pana. Haka Palestin ya ka jimpenim jong ka perte. Alingin yamane. Akani ka por minda ngin leburom ya kadim pana bakuit ngin bu lai jaka pilaban wan haka lain pilaban leburom kumbang ala om de kenyam gerukam henre kane kalong gadda kashin joga jingit bat ka jingim pentimai ka jingim jambi namar ka jingim jambi kalastang na kadim pana bat kan kut ha kadim pana haba kabu ya kadim pana ha ka lungjing tap da ka bato RIP tamin tangi dam pentimai ka jingim jongi sasasin bangin dup yaid ya kalindi jongka hok. Nginsim na kenembar prapulai. Kenembar prapulai. Pajonga ayu ngala jule yamin yatu yanga ngapen sausi yamin jubab yanga nawa ngalawan lam
Kedebar Prapusau. Kedebar Prapusan. Ngidammu ya meko kris nama karita ini ode abani nura alo kadam bezini Kedebar Prapundriu.
Akti jong me lamen sengi terwakotra Akti jong me ladonut ni Idai banyak Haladevan ijami Akti jombi Lazim ikhia Boleh jomna ngâm tiệt ba lệ hạt tiền trong mình là mình xem nghi tên hoa của Chúa hạt tiền trong mình là nó được đi Haladevan ijami Akti jombi Lati ikhia Medayana tiền nga Yoga sakma Tamarwe Baruki pet jainana Rosnap kotra Ya jing đoại trong na trong đi là mình xem nghi terwa của hati trong mình là được đi Idai banyak Haladevan ijami Akti jombi Lajing ikhia Sao dong lan pen bakran Medai uble Ukwa jonga Terlibat Yen waya rodan
Sisters, please come. Kohimen kopera haganega por ngidang pinkre nagabinda ka binda balai jong kaneka jinglenium kalong ka communion bakoi hoit minda ka sngi ngim don ka eucharist bakoit kumbangi shaddon hendrangi pindon kam ya uppu balapin gandang menin ha ka por eucharist bakoit bar ngidang pidyang ta ka jingri bele ya ka met ujisu haba ngiken mau ya ka jingsha shitam bar ka jingyap chungu kris bar ngi duwai ha ka nega por ba ka jim pidyang jungi au jisu ha ka donu jungi ha ka communion bakoi kalong kaba seiso ngi baro ngi diang bar ngin pidyang borom ya ujisu ha padeng jungi ngi pidyang borom ya ujisu ha ka jingim jungi ngi pidyang borom ya ujisu bala job ya ka jingyap bakat ba ubala kular ya ka met bargasnam na ka binda jungi ngirung itrang na do ka donu jungi Kohimen kopera kum ka jimpen kare jongi nagabenda ban pidyang ya ujisu aka communion bakuit nginang trang ya ka ba ujisu laki kai ngi benduai ujisu laki kai ngi shwaba unya kumno benduai nagabenda ka jimbam ka baman gasngi ujisu lakadau ya ki apostol hawlum olif bangide ben trang ya ka jimbam men siem man gasngi agani ka por ngiduai na do ka thonut nagabinda agani ka jimbam men siem kabapin dimay yangi kabapin kuid yangi kabapin koit pin kia yangi ngiduai kopa jongim ba hapening kalong ka bakui ka kateng jame Kanuan ka hima jame kalong ka mon jame ha kindau kumba hapening toai yangi minda ka jimbam jangi ka bahala kasni batamap yangi greng khang jangi kumbangi rungi map ikabele sniu yangi wadua dialam yangi shaga jimpan shoy and rate the light yangi naga basiniyo top light yangi ngi karpat kotrai naga jing siniyo barra haga jing spon jame toy jing suk jing sign haga sngi jangi kramba daga jingarap ka jingis ne jame ngi light bara bona ka pop bangin yo jingeda naga jing jinjar barra kadbangidang ap keme lendi yaga jingkarmen bakhoi but ka jingwan pa jangunong penim jangi o Jesu Christ. Namar kacong me kalong ka hima, kacong me kabor ka brom jinam jinam. Kotrai Jesu Christ to ai ba ka jimpidiang
ya ka met bat ka snam jome kanam wanra ya ka jim bishar bat ka jim penrem yanga henry lemba ka jingidi sene jame to ai ba kan long yanga ka jingada met bat men siam bat ngan yo jing koi jing hia Hakumi ukun lambro jengobele. Hakumi bakit naga pop jengka parte. Sukito keberakot shaga jing kawai jeng ukun lambro. Chim nak nambar Riu Po. I try Jisu jonga Jisu baba Jingker men batko jing im jonga Konong sispa Konong pen kia Do pen kod yanga Chai nami Try ngala sakma Chai nami Ngan om chang pata chukindra Isnayanga Jisu baba Try pen im yanga Jisu Cô lấy jonga Jisu baba Bet you kun badem hakmat jomi Ngalas ngorem Atus ngolem Try isnayanga Try nami Try ngala Try nami Nanam chapata shugendra Isnayanga Jisu baba Try pen im yanga I try Nadang kinna Nadang samlang Mela meri sumaryanga Ngapat ngawin Syong hun lamwin Haka pop jonga Ngai nami Try ngala sakma Ngai nami Nganam chang pata syukindra Isnayanga
Jisu Bapa Trai Penim Yangan Ngaya Ngajak umat Ngajing malam Babun sen bunjan ngakwa bangsa Awan syamil Syanya hamil Trai tumap yangan Jai nami Trai ngalasanya Trai nami Nganom sang patar syukenra Isleyangan Jisu Bapa Trai Penim Yangan Jisu Lamar jongan Ukun belajar Lakas nami playa bandaya Dapur timpang Pens kenyangan Alenti baba Jai nami Jai ngalasakwa Jai nami Nganom cempata syukenra Isleyangan Jisu Bapa Trai Penim Yangan Ngin simna kadempar ars pa nyau Ngayai don kan yabe
Nak nambar arspa arpuai. Arspa arpuai. Men sim jong u Kris doเป็นคนพารยางามแมดu Kris do เป็นเอ็มยางามบาตุนากากรงu KristusสักยางามSnam ukris tendep yangan Ko jim sya le beng do pen klan syu yangan Kris baba to sya skor yangan Hapo kijing mong jong ni trai ai ngan ring awat sya ngan klat no nami nu nong shu u bom man ku long to da yang Hat Miriam Dokot yangan Bangan wan syami Lem kiri ku jong mi Ban yaro tang yami juno Hakmi ko Jisu ubaba ba thiang tam nga deng ngo ngon hakma jong mi da jing tra ba shit hem jong ka men sim jong ngayai dua kepat yamin Bamen shon jing slow hado nun pja jonga ka jing jing kermen jing in Do shon jing ku slai basisha ya kapon bat kamon skemban le bano kat banga yai puson jing mong kodor jong Layatu lupa dabi Gila samkikti bat kikja kijonga Gila nyau sing jonga Tong in your duai.
Koblei badan bor baro bayim junum. Meu bapenim biang yangi. Daga jingya bakentang. Barga jimi pahadu Kris jame. Tepene hangi. Ya ka jing trekam jonga jingis ne jame. Ba da ka ba iyo binda. Ha ka ne ka jimaya. Ngin im da ka ba id yame klempod. Dau Kris utrai jangim. Amen. Kabangila shimenda ha ka ne ka jing lenium ka bakentang ka bakuit. Nginang dawa na kabalang ya ka jimpen jampura na ka jimpen chitam shipor da ka bangi duwai na ka binda ka jingdumu jong uppa bakui koppa jongim ba habening ka long ka bakui kerteng jame kanwan ka hima jame ka long ka mon jame ha kindo kumba habening wai ngi minda ka jimbam jongi ka bahala gasni batama pingi greng khang jongi kumbangi rungim ma ya beles niu yangi do dalam yangi jimpen shoy Kublai ko Maria. Kepada kita kecengai terakhir dan berpala kerkuya panap tingkende. Bala kerkuya usopo jompa Jisum. Ko Maria bakui kami jong kublai duai ne kabinda jongi kinompop. Minda ba kapor kejingya jongi amen. Kaburam kaupa laugun badamen sim bakui. Kumba kadalang kapameningkong kumjuminda sebarabo junamna junam amen. Nguya ka kli jombi karpadi ka jinggar ko halo jombi. To ka jinggar ko karkhai ko trai ngi duai kan hiar halor ki pai jome. Ki balale buram ya ka jingia bukun jome. Da ka bakarmen yala ka jimmi pa. Ai ba ka jimap kan wan ya ka jing tengen enai ka jinge bakuit kan roy. Badia ka jing sius pa bam jikut en penskem. Dau Kris utrai jangim. Amen. Minda Shusundon, Hagasni Beningong, Junga Novena, Shagajingisne Jimble, Manusnem, Gistang, Yaka Novena, Shagajingisne Jimble, Kumga Jimbenkre, Jungasni Buram, Junga Jingisne Jimble, Hakasni Utrai, Hadin Pasca, Kabamut, Kadar Tarik, Ubanai April, Kalongasni Buram, Junga Jingisne Jimble, Bada Kitoki Bakwa, Ben Join, Badniru Kerpang, Shagatri Sender, Kadar Tarik, Nadukandai Baje, Ngidon ga jinglenium kerpang banle burom ya ga jingisne jimble bad kidon gi mas bakuit ke jimbla pop bad ke jingduai bad ke jimene sacrament kito ki bakwa ban manchimenda bila ban wan most welcome to baro ki badon hangne ban duai kerpang namar manusnem ya ga jingisne jimble kalongasngi baka balang ka terwah karhai ya ka jimben jem pura naga binda baro kito ki ba kot karpadi ki jingisne jungubele bad ki ba duai hakamat ka dur jonga jingisne jimbele ha ka rukam babia te kito ki ba kwa ban yo jimben jem pura naga jimben chitam shipor pilaban man shimenda ha ka ne ka kata kasngi jimpe jingisne jimbele ka dar tarik mindang istang ya ka jingduai novena shaka jingisne jimbele badngi barongi dem kosiu badngi duai jing dumu kerpang kabalabu nagabinda kaneka kam isune kam damengi duai nagabinda ka partai baro kawai bakandon ka jingsut bakandon ka jingsange ia katuma Hagasni to dieng bakoj usnam kat khandai spa lai punyo ujisu la kerpat yak sister Faustina banduai kanobina shwa gasni buram jong jingisnei nadu gasni to dieng bakoj hadu kasni sajan jong katayo babur mangihi ulayatho ya gijing tumu waman kasni lingba gijing tumu bakarpang enwanra syakadon nur jong u ya ki kenhon mensim baper bad en pengam haki ha ka umba jong jing isnei jong u da ka bakarpat ya ukpa bahabeneng halor ka bor jong jing sha shitom jong khun jong u ujisu bathe gijing ai halor jong ki Habasdang imat kadon kane kano bina kadai na kabenta sister Faustina Marway Henry namar bala hukum yaka banbu jingtho yakani Jisu lamut hi baki wei padru kin pendon kami yaka tang shipinmi yaka kipaj ba sngotenat bat ki duai yaka om tang ban pen kre yaka sngi burom jong jing isnei jingblai Henry ha ki wei pat ki poru haba kisngau don kam lakan tu jor bayakan ekano bena harum dai banduai hadin baladab jing duai shwa urosri jong jing isnai jing blai
ki jing temu baman kasngi ki dei ki bala ai hangi dau Jisu ki artli ki jing duai babon dei ki jong ka Sister Faustina. Kasngi ke peningkong ke jing temu ong Jisu menta kasngi wanra syanga ya ki jaj ben reu baro kham tam ya ki nong pop bat prngop ya ki ha ki omba jong ke jing isnei jonga ha kane korkom pen pen tengen yanga ha ke jing thang mensim batelep yanga na kadau ke jing du ei ya ki mensim ke jing duai kerpat lang ko Jisu badap da ke jing isnei bakrau uba ke jing long tenrai jong me kalong ke bale isnei bat ban map yangi wat pet ya ki pop jongi hanrei to pet ya ke jing shenia ke bangi bu ha ke jing baha bam jukut jong me to pedang yangi baro ha ke donut badap jing isnei jong me bat wat sya mengen mi no naka nipan ya kani name da ke jing e ke bapen yeso ya me hau kupa bad hau mensim bakhoi ko kupa bam jukut to phai ki khmat ba isnei jong me sya ki bin reu baro kham tam sya ki nong pop bapli ki bala kedup lang bahapo kedonut ba isnei tam jong Jisu namar ke jing sya ashtom masngopsi jong u to pen i hangi ya ke jing isnei jong me khnang bangin la paniro ya ke jing krau ko bor jong ke jing isnei jong me jinom amen ko pa jongi ba habneng kan long ko khoi ka kerteng jong me anwan ke hima jong me kan long kamon jong me ha ka khandau kum ba habneng to ai ngi menta ke jing bam jongi ke bhala ke singi watuma ingi kerengkang jongi kumbangi rongi ma ki bale sneu yangi warwat lam ingi sya ke jing pensoi nrei te pelai ingi na ke basneu amen kublei kumaria kabadab da ke jing ai utrai don bat phab la ker khu ye phan prengi kentei la ker khu ya so ko jong phau Jisu kumaria bu khu to kuni jong blei tu duai na kanta jing kinong pop menta berhak por ke jing ap jing amen ka jing phla ke jing ai jong ki apostol nganget hau blei pa don bor baro bad hau Jisu Kristus khun bamar bei jong utrai jongi ya wala pun namun sim bakhoi ya wala asana pnai layap latep ya u lahiat ki bayap ha kasngi ke balai lami pan ki bayap la keu shabnang shong shakamanu blei pa don bor baro nang tan wan padon syar bim ki bayam ngangai hamun sim bukhoi ha balang atlik bukhoi ha gajing islo kri khoi ha gajing ma bi ki pop ha gajing mi pat ka do ha gajing im bam jikot amen kok pa bam jikot matrwa ha me kamet kesnam kamen sim gajing long blei khon bei dei jong mi utrai kan rat jingi Jisu Kris man penbiang na ta ki pop jongi bat jong perthei bro ko we ngin duai shwa shinrang hadin nang ta sekiken thei namar ke jing sha stom kodit sat jong u tois nei namar ke jing sha stom kodit sat jong u namar ke jing sha stom kodit sat jong u namar ke jing sha stom kodit sat jong u namar ke jing sha stom kodit sat jong u namar ke jing sha stom kodit sat jong u namar ke jing sha stom kodit sat jong u namar ke jing sha stom kodit sat jong u namar ke jing sha stom kodit sat jong u namar ke jing sha stom kodit sat jong u pa bam natrwa me kamet dat kesnam amen se me jing long blei jong khon be ye jong mi utrai kan rat jong Jisu Kris man penbiang na ta ki pop jong i ka jong ko thei bro ko we
Toi snei yangi badiak pertai bro kuwe. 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 Mam jukut ngaterwa hame kamet berkesnam kamen sim kejolong blai jong kun biye jong mi ban pinjang na uta ki pop jongi berjong perthei bro koi namar kejing shashtam kodit sat jong namar kejing shashtam kodit sat jong namar kejing shashtam kodit sat jong Namar kejing shashtam kodit sat jangu. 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 Ukpa Yakmet berkesnam kamen sim kejing long blai jong kun bilai jong ni utrai kenrat jongi Yesus Kristus man pinjang nam ta kipok jongi berjong perthei bro koi. Toi snei yangi badiak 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 perthei bro koi. Kukpa bam jukut ngaterwa hame kamet berkesnam kamen sim kejong long blai jong kun bilai jong ni utrai kenrat jongi Yesus Kristus man pinjang nam ta ki pop jongi berjong perthei bro koi. Namar kejing shashtam kodit sat jangu. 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 Namar kejing shashtam Namar kejing shashtam kodit sat jangu. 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 Ko blai bekhoj, ko blai bedon bor, ko blai be im jinom. Toi snei yangi badiak perthei bro koi. Ko blai bekhoj, ko blai bedon bor, ko blai be im jinom. Toi snei yangi badiak perthei bro koi. Ko blai bekhoj, ko blai bedon bor, ko blai be im jinom. Toi snei yangi badiak perthei bro koi. Ko Jesu ko sim kejing snei ngashan ya hame. Ko Jesu ko sim kejing snei ngashan ya hame. O Jesu ko sim kejing snei ngashan ya hame.
Kusnam bat ko batuj na kadunut jong Jisu man long atame ke jing snei yang ngasania amin. Snam bat ko batuj na kadunut jong Jisu man long atame ke jing snei yang ngasania amin. Kusnam bat ko batuj na kadunut jong Jisu man long atame ke jing snei yang ngasania. Kita kibawan retreat passion retreat pila ben lek pai minda. Instangsi sendon ya ka program kabapin kod ya.